Don kiba kylli ïa nga sa kane kawei pat ka jingkylli. Hato ka long pop ban dih duma lane ban bam kwai? Kane ka long kawei na ki jingkylli ha kaba uwei na ki subscribers ba ïeit jong nga u kylli ïa nga. Ngan ym batai ïa ka history kumno bad mynno la sdang ïa ka jingdih ïa u cigarette. Namar ka long kaba jrong bha. Kumba nga ju ong phi man la ki por, kam lei lei kaei kaba ki briew ki don ban ong. Hynrei kaei kaba ka ktien U Blei ka don ban kren ïa ngi, kata ka long kaba kongsan eh. Mynta to ngin phai sha kane ka jingkylli. Hato nga lah ban long u Khristan haba nga dih duma? Lada nga im ïa ka jingim kaba bha, ka jingim kaba im ryngkat bad U Mynsiem, bad lada nga dih duma, hato ngan leit sha dujok? Lada ngi pyrshang ban wad na ka ktien jong U Blei, ym don haei haei ruh ba la thoh shaphang kane ba ka jingdih ïa u cigarette lane ka jingdih ïa u duma ka long ka pop. Te haba kumta, mano kein ba ong ba ka jingdih ïa u duma ka long ka pop? Hooid, bun bha ki nongïalam niam ki pyndonkam ïa kane kawei ka dkhot kaba kren da u Paul apostol sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 19, 20. Hato phim tip ba ka met jong phi ka long ka ïing shong U Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, bad phim long la ka jong hi? Namar la thied noh ïa phi da ka dor bah. Te namar kata, to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ha ka mynsiem jong phi, kiba long ki jong U Blei. Bad lada ngi peit bha ïa kane ka lynnong, hashwa jong kane ka dkhot lane hadien jong kane ka dkhot, u Paul u kren shaphang ka jingleh awria. U Paul um shym la kren shaphang kata ka jingdih duma lane ka jingbam. Kumta kata ka jingdih ïa u duma kan ym ïalam ïa ngi sha ka dujok. Kam long ka pop ban dih ïa u duma. Ki kpa tymmen jong ngi ki la dih ïa u duma. Bad nga tharai ha ki por jong ki paid jong ngi, 90% ki long kiba dih duma. Bad ha kito ki por kim shim ïa ka ba ka long kaba sniew. Bad ka long kawei na ki jingdih kaba ki briew ki pyndonkam bha. Hynrei baroh ngi tip ba u duma u long uba sniew. Hooid, ngi tip ba u long uba sniew, tangba hato u long pop ne em? Ngi tip ba u duma u ktah ïa ka met jong ngi. Bad bun bha kiba ïoh cancer bad kiwei pat ki jait jingpang lyngba jong u duma. Kata ngi baroh ngi ïa tip hi. Bad lada ngi ïai bteng ban dih ïa u duma, kan ïalam ïa ngi sha ka jingïap. Bad hangta kein ka long kaba sniew. Ka jingdih ïa u duma ka pynïap ïa ngi suki pa suki. Hangta kein ka long ka pop. Namar ka jingpynïap ka long ka pop. Genesis lynnong kaba 9, dkhot kaba 6, Exodus lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 13, ka kren ba ka long ka pop ban pynïap. Bad hangta kein ka long ka pop. Namar da kaba dih ïa u duma suki pa suki ka pynïap ïa ngi. Mynta to ngin phai na kawei pat ka liang. Nyngkong ki nong Korinth ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 12 ka ong kumne: Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga, hynrei kiei kiei baroh kim long kiba myntoi. Hooid, kam long ka bym dei, hynrei ka long kaei kaei ka bym ai jingmyntoi ei ei ruh em. Nangta ka shithi jong u apostol Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 15 ka ong kumne: Hynrei lada kata ka jingleh jong me ka pynsniew ïa uta u para bangeit jong me na ka bynta i jingbam, da ka jingtip jong ngi, lada ngi leh ïa kaei kaei kaba sniew ïa lade bad ïa kita kiba don sawdong jong ngi, kata ka la long ka pop. Ong shuh shuh ka ktien jong U Blei, wat pynjot noh da ita i jingbam jong me ïa uta na ka bynta jong u, u Khrist u la ïap noh. Bad kumta ha kaba kut ngin lah ban ong ba ka long ka pop ban dih ïa u duma. Namar ba ka pynïap ïa ngi suki pa suki, ka ktah ïa ngi bad ïa kita kiba don sawdong jong ngi. Bad kumba nga ju ong barabor, ba kino kino ki kam kiba ngi leh baroh ki long kiba bha, ki long kiba sniew, tang lada ka pynmong ïa phi bad ïa kita kiba don sawdong jong phi. To U Blei ka jingsuk un don lem bad phi na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen bad amen.